ngau ru ba snong ngai i pa ba jing sokhya ba na ka snong ba pun ki bru jungi knong snong ki tip ya kai jing thungkam jung jam tam kum ka tu agreement ba la ite na dum shwa ya ai ta ka agreement ka kot ta ka bukhut musim ba ka ai ka jing le jung ki ba ka ne ka MCH ki sile lendat itu kalong ka ba mihap kalong ka ba pensusi yang ki nong snong pau ka jing so long ka jing so khia ka jing so si nomor ba kata ka hop jong ka recruitment kam don syu ban penyai bet penyai renti ha bai de bat ka ai kam ai jam ye kun samla bo ka them di boy ka jing henry la shule bet nalendet naing jong no ka ba ngim la ban tip te ka ba so si ka long ba wat ka snong ro kam don jing tip ba kidon ta gi bre ba wan training hang te apo MCH ki bawan sa ki bawan hang te man ka si menta ki de ki ai gi bre kim tip